Kublai pi baro kene kadai kadudashan Meghalaya bat ngipidang subhai pi sya kene katup kubo mantaga janmit syaban paj ki kubo ki bebenya ini pechwai kimat bekongsan. Pedang ke Presiden Keri ke Draupadi Murmu ya ke Siti na ki nonglam ketien jong ki santali kiri ke Pertai ha ke Jingelang ke Belalong ha Rashtrapati Bhavan. Kentu MLA ke North Shillong ya Menteri Ketnat Boarding ban penbet yang ya ke tarik jong ke Jing Penteri ya ke Pung Umyam. Tep kerteng uzanet sangma banyak hun ya ke election Lok Sabha na ke Seng Trinamool Congress. Kentu MLA ke North Shillong badai ban tukulan lang usembut Menteri Langbak badai kimi ya Ketnat Penroisor buat Menteri Ketnat PHE. Bat ya kenduk ke office jong ke Dobas Nong Nartiang ya usong kena jong ke Delimitation Committee ke GHEDC bat CM ke GHEDC. Kikubo ki bebenya. Ka Presiden Keri ke Draupadi Murmu ne ke sengi ke lapediang ya kisiti na ki nonglam ketien jong ki santali kiri ha ke Jingelang ke Belalong Rashtrapati Bhavan. Kini ki long unonglam ketien jong ke Philippines u Josel Francisco Ignacio, unong lam ketien jong ke Uzbekistan u Sardor Rostambev, unong lam ketien jong ke Belarus u Mikhail Kasko, u High Commissioner jong ke Kenya u Peter Maina Munyiri, bat unong lam ketien jong ke Georgia u Waktang Jasvili. U MLA keseng VPP na North Shillong iba Adelbert Nongrum ila kentu yo Menteri Ketnat Boarding u Abu Tahir Mondal dan penbet biang ya ketarik jong ki prasngi ke Jempentrai ha ke Pung Umyam bat ke jengkieng ke ban sedang naduk ke Lifeway tarik mentau leber namar ke hap ha ke sengi rakhi ya ke Easter kat kum ka jeng penpau jong u bah kene ke lak ban wanra ke jeng thut ya ke let ke wan jong ki paj ba ha ke sengi rakhi ya ke Easter te kum ta la kentu wan penbet biang ya ke tei ke tarik iba nongrom ila ong ba ka jingkhang ya ka jingkieng Umyam ka long na ka benta prasngi ka ban sedang haswa ya ka sengi rakhe ya ka Easter bat kene ka la ban kata igi paj ba ban let jing let ha ka Lifeway tarik uleber utai MLA ka seng VPP ula ong ba kan long ka babiang lada ya ka jingkhang ya ka te ka jingkieng kan sedang naduk ka shitrik haduk kandai tarik uyayong kanang bakan om kata ya ka let ka wan jong ki paj ba kedal ko bom de ngi paj ba Amar kadi kedal ko bang hapan simbu ke benta baniro halor kali ke jing marmat ndai hapan peremru amar de ke sarkar ke balik kelur ke balik mala boros kata hawi dei berkati ke jingking damsai ke bangitip pakala expired ke belakut kata ke jingim bar ke bala nangrin ke babu ke jingti ke jing siir ke jingmah ya kaya ke yang balada ke government kadang ke jikir klik na lemba ki por belit na bola tip bani ka jingking kalakut ka por jingim joka ban syakri bar kala rembu aku juga por kanu kan bu jinge lada ni palat ia ka 6 tons baniat limba ka ti jingking tidak mar takada kam de jing bakala jong pai ba U MLA berem jongka rang sakona uzanet sangma on penkre banyakun na kebenta ke election Lok Sabha election na ka Artura Parliamentary Constituency. Usangma ula tep kerteng banishim benta na ke Seng Trinamool Congress lani TMC. Katura Parliamentary Constituency ke long ke bakam kongsan bat ke jingtung ya usangma kan wanra ekatei ke election ke bakam itenat. Kumba ka jingelap election kadang ya seperang te kumta usangma ula kemi lenti banyamir jingmut lang halo ki jing jong katan bat karihi berok kawai. The youth are running from pillar to post in search of jobs. Jobs are not being created and lots of other things. So this time the mood of the people of Grassroots are different. The wind of change is blowing across Grassroots, and because of the lack of governance and also the inefficiency of the present incumbent MP to protect the interests of the people of the Grassroots. Halor ka jingduna ha kanong ba o MLA ka North Shillong Constituency ba Adelbert Nongrum ha kasingi ba ari laong badai bantukula lang usembut Menteri Langbak badai kemi ya ketenat penroisor uba asngau bahalang dhar bat Menteri ketenat PHE Marcus N Marak banyakun persya e kate ke jing ke belami apo ke constituency jong u ke belah kata e katu kat Nepor
iba nongrum ila ongru baki bo badai khmi jong ka public health and engineering bat ka Shillong Municipal Board ki dei ban de trailang namar kimla banya la ka jong kat kum ka jing penpau ba iba nongrum ila ong baki don katu kat ne ki jaka ki boleh kendu ka be dei bat ka jing duna kat baki wei pat ki jaka ki yo pahu tekom ta ila bu ka jing kili ya ka ka balaja po ka constituency ba ila ai jing mot ru ba ka PHE bat ka Shillong Municipal Board ki dei ban lej jurep ya ki tei ki jaka khnang ban la ban penbe ya ki tei ki jing ye bonzin abang iwat abang persang berwat di kedau lembaga department kedau ko bami ka dei ka ba nomor ka jing terkhong jong ka ni ka ayong kata kanum dei tang kedau kanum dei tang ka lame excuse kanum la bersipul hondu ya ki pai ba nomor ki pai ba ki dei ki ba sildat ya ka tax shi department per teror tak kanong rem ngabu ya ka jing kerpat ngabu ya ka jing kentu lembaga minister mungkin sobha ban kentu banai ka proper instruction ya ki department concern habari PG bada bari ka SMB jaga-jaga kidon ki baka umbam ka silai apa ho kami slam ka por bar kidon par ki jaga-jaga ru ka ba kami duna bar ka keru tilmar kada na kentu ya kini artuli ki department mungkin sobha ban simkia Unong ilam kaseng HSPDP iba Martel and Mukhem ila penpau lo kajing don kam bani telilang ka wei jong kiseng riulum abo penpau ha kajing ilap election ha kasnong lynching ka baha mau kenro constituency iba Mukhem ila ong bualong UMDC kaseng HSPDP ha ke HEDC ila ong ba ka UDP bat ke HSPDP kilawan ha ka wei karai ban penyeng tang wei ukertong bayam monlang jong ka Regional Democratic Alliance lani RDA banyakun na ka Shillong parliamentary seat ila ong ba ka HSPDP bat ka lamanjur ba ukertong bayam monlang un shim ya ka sharp jong ka UDP hakani ka jingalang lai don lang MLA ka seng UDP iba Remekton Pingrop Kami itu berkat makhluk, kami itu berkat fit, kami itu berkat kuat. Hanya kita kepada persoalan ini, hak kita yang berdapat mereka, yang kita tulang, hati kami sama-sama bagikan berkat dan penting. Ini saya pengawalan dan berkat yang kardi, maksudnya ini yang kalian saudara. Ini hak kertas terlalu. Bakhan tulisay kaya banang hanggang tungkat hakadan. Kaseng Congress kala pelong ka jingilap election MP ha Dorbar Hall ka baha Dihari Bohoi District in Ngisngi. Ukertong kaseng Congress iba Vincent Pala UMLA ka Sning Dr. Celestine Ningdo UMLA na Mauhati constituency ba Charles Marngar bat kiwei kinongelam kani kaseng san pertai kile don lang ha kani Ngisngi. Abo penpau hakila patai kubor iba palai laong bagaseng Congress kadang nyai long ka baklan bat kitu ki bala penyesno yala dia syaki wei pat ki kenhun seng sain pertai kadai na ka jingmentoi jong ki shimet bat omdei na ka benta ki pat ba I think at the grassroots level people knows what is their interest and why they joined. So I've seen, for example, like in Maukarwat, the MDC has joined, but when we went yesterday, again we regrouped. Rather, we have a stronger forces, and you have seen in Nongpo, they have joined, but we are regrouped. You'll see within a week we'll have a meeting in Nongpo, we'll have a better and stronger forces. So definitely when they first joined, we do have a setback, but when we regroup, when we mobilize, I think there's no impact on the ground. So the people knows that people who join is for the personal gain, personal interests and personal benefits, not for the benefit of the general public. Ka Department of Social Work jong ka ICFA University Meghalaya tura kala rakhe ka World Social Work Day ajar apusau ha PA Sangma Sports Complex. Apo ka phang pedeng shared future for transformative change. Kisamla puli kila pen iya ke jinglong ka wei bat ban pen urlong ya ka ne ka thong. Agate ka sngi la pelong ya ki program beper kom ki jingshat. Katay ka program ka long ka bakongsan ha ka imlang sa lang ban pen wandur ya ka laway ka banwan batru banwan ra ya ka jingkela.
Haka jing rakhi ya ka World TB Day la pelong ya ka National Tuberculosis Elimination Program haka School Good Samaritan ka ba hap hapo ka Betasing Block jong ka Ampati Southwest Garo Hills salo ka Phang Padeng Yes We Can End TB. Ka jing temu jong ka ne ka program ka long ban kentiu ya ka jing ai jing tep bat ban yeteli lang ban pendo jaj ya ka jing pang TB. Kinong isem benta bat kinong wan kila ya peliu jingmut kila wan ra ya ka jing ai jingmut bat kiwe kilat ai jing tep ki ba kong san ban lap ya ka jing pang TB ka jing scam jing mut ban sumar bat ka jing tre lang bat ka im lang ka sa lang aga ban yakun persya ya ka jing pang TB aga ne ka program bon ki kan hon ki la kular ban tre lang bat ban klan ya ka jing tre stom ban yakun persya ya ka jing pang TB 우리 그분 보험에 나온죠 정말이 만주아 이거 Halo ka jing yo jing tip ha ka baya day ba ka jing lap ya ki runar king atyar hajan ka snong rani bari ha ka sngi ba ar u nong pech nong khmi jong ka rani border outpost haringkat ki nong trei kila lech sha ka te ka jaka haba kila poi ha klau ki te ki runar kla siat pathar ya ki pulet kila kiar na ka jing ele persha na ka daw jong ka jing don jong ki khna bat ki kin thei hajan ka te ka jing ja ya ki te ki break bala sha kem na tip kerteng komu ajet rabha bat kavita rabha aprenka jing tokit kila kubur baki don kti haki kam tu kam thiem la register ya kes persya ya ki hapo ka khanapara police station ka bolong kat kum ki kandon an jong katei ka jingja ka office jong ka dorbar snong nartyang ha West Janti Hills district hapo ka jingalam urangba snong umom palangki bat usketri usati swear ringkat ki record ke executive committee ne ka ngir kala pelong ya ka jingalang bat usong konor jong ka delimitation committee jong ka GHEDC u Dr. D kentu himi lingdo bat u CM ka GHEDC ba thombo shiwat hakane ka jingalang la IT ka dorcas cho Dr. lingdo halor kirai jong ka dorbar bandang yai penne ya ka snong nartyang hapo ka ne ka constituency hadin ke jingelang bar usong kno ka kenhun kala lech ka office UCM na ka benta ban IT hu ya ka dorcas bat ru ban batai bnya halo ka ni ka benta agate ka dorcas la pen pa halo ka jingkit clear jong baro ki kenhun kentup ya ki nong shong snong ki bahap apo kan nartyang ladang constituency ina ka liang in percaya ka jing ngeri kondisi yang anarkia heavy la hajo ko porle kam keling yang ngau he senong penpau jing snau si wo kro hado ka te kate kam tam jing to upia arliang ye ka senong yang i ada kam te na keling yang i porok ka dolar senong darai ka man miu man da hado kan ni sa bentang ini pej ya ka jing long jing man ka sui medang hanong ba shlong ka jing shit ka long khat khandai point degree celsius bat ka jing khat ka long khat wei degree celsius ka jing sngam ka hau ka long nyu prai shi spa man step bat khandai phau nak shi spa jan miet ka jing half slap ka long 0.r millimeters kala bandon ka jing half slap ka ba mulumala hakikat tu kat ne ki benta shaban poi she bakut jong thup ko bo ni pej biang sa asian ni kini kimat bakong san Pedang ke Presiden Keri ke Draupadi Murmu ya kishiti na ki nonglam ketien jong ki santeli kiri ke pertai ha ki jingelang ke belalong ha Rashtrapati Bhavan Kentu MLA ke North Shillong ya Menteri Ketnat Boarding ban pendek biang ke tarik jong ke jing pentrei ke Pung Yam Tap kerteng uzanet sangma ban ikun ya ke election Lok Sabha na ke Seng Trinamool Congress Kentu MLA ke North Shillong badai bantu kelalang sembut mencerang ba badai kini ia ketnat penroi sor bat Menteri Ketnat PHE Bat ia kenduk ke office jong ke Dobar Snong Nartyang ya usong kno jong ke delimitation committee ke GHEDC bat UCM ke GHEDC Tepa lok kat tung la poi sebekut jong ke tup ko borji minta ke janmiet haduk bani syam piasai ke sengi haga juk ke po khrishi boni pi baro প্রার্থী মনোনয়ন দাখিল